Ubak Jonas lamare ubadai uwei na kirurang ba baju Arab ha jaki prado prasna habaki shem kijing kini jenjar haki babun ba ki benta ulong ubreu ubakoloi beniram yala ki jong ki prado ki prasna berbadan ru kajing kitle yaki imlang kasalang menta ka kenti lengba ka Facebook account jong ni rorong ba ula pelat ka wei ka jing tho ka bakentu yaki MDC jong ka parti BPP bakin resign no ni bakin ino ya kam namar kimla bantrai kam bat batang hapo arbanai baki yalam ya ka isi hapo desi council kata hake HDC lami shibon ba kejing deko trekam batu lasakhi shushu da kajing me jintar no ki MDC ki badan hakal yang persya namar kimia ham ya kapum trekam hapo kajing alam jong ka BPP hake HDC shushu ki pajba kabri unyo trep kita sakhiru ia kapum deko trekam jongane ka isi hake HDC hapo kajing alam jaga BPP haka bedai bar kajing wengkam ya kinon trei ki balak trei hapo council hadu bagi papli kinha bandai tit jingkhang ya ka kut badun buram bakani Arab lem ban pen ya kajing kajongki